Da kajing sukhya halor kajing long jing man na kabanta kajing bit jing biang jong kipat ba kathany kaseng Riboy Youth Federation RBYF menta kasngi kala shim da karai banlek kendu kerpang ya ki officer jong ke MEPDCL na kabanta ban pensngo ya kajing don kam ban penbiang ya ka boarding elektrik apo kathany namar kumba kalong hadu menta kajing lip laj ba kha kadang yai long man kapor kene kajing lip laj hagi thany nong po kam de shu ka kam ka bathamai henrei kala de ka banta ka bana kapor sha kapor kila juut junam na ki babon balang nangta kajing kiu kansan ki bilaj ha kine ki banai lockdown kala long sha bapalat om tang ha ki ying bat ki chaka ki ba penun kambun ya kalaj henrei wat ki ying ki ba omdon TV omdon refrigerator bat kiwe de kitiar machine badon kam laj shibun henrei ka balango kalong pat ba ka bil ka kiu ba hakum kine kilong ying na lor baban ka jingduk hadin kine ki aka bat hadin ka jingyo jing ujor na ki babun balang kaseng RBOF nong po circle kalami banle ya kendu kerpang yau SDO ka MEPDCL uba ke mani ha kene ka jingle ya kren na kaliang ki nong yalam ka RBOF nong po circle ki bakenthup yau ba Joseph Singkeli ubade president jong kaseng na nong po circle usamla fullbok lengdo ubade secretary kaseng na nong po circle bat usamla Aristun rendong sngi ubade uwei nagi executive member jong kaseng na po kanong po circle kila pensngolut hakmat uneu officer ya ke jinge jong ki ba kabasngo tenat kalong ba na kaliang jong neu officer ulakular ba unyele kat bala ban penbiang bat ban simkhia halor ke jing ujor kaseng henrei na kaliang uba ke mani ubade SDO ka MEPDCL ula penpau hakmat kine kinong yalam kaseng ba kawai na ki jing duko palat ke jing trekam kadai ke jing duna palat kinong trei bat ke jing bomyo ikitiar ki bodon kam katkum ke jing dawa jong ka kam ula penpau ru ba kalat ke duna palat ka bapoi hanong po substation kumba kalong menta kalait ka bodon hanong po substation kalong live hulai la khatwe kv henrei katba ka jing don kampan kalong hadu chispa live RKV kumba kalong menta ka jingjingai palat ka jing penpoi ya kalait nadu na stage 3 power station shadu shanong po substation kalong hadu live hunyo kilometer AA bat kene ka jingjingai teng ka pansyam shitom shibun panlap ya ka jing thot kalait hasilenter ka jing peniat ya ki sinar elektrik namar ka jing peniat ya ki sinar elektrik ka donru ka jaka ka bahaban peniat lang baki klau ha ka bai dei pat bat ka jing kiu ki bilaj une officer ula penpau ba kam dei ka banta ya u bon jubab henrei ula penpau ba ka long da ka jing bom kit khya jong ki long ying ban le bha ya ki wiring bat ka long ru da ka jing bom pej bha jong ki nongwan ai bilaj ha kene ka ju kasngi haswa ban le cha ka office jong MEPDCL kaseng kala lej ban jurip shwa ya katok ane ka jaka ki bala ap jingma ya ki paj ba na ka jing bom le bha ya ki pus bat ke senar elektrik kawai ka basngo khya bha kalong ba ka jing bam ka sarang ya ki pus elektrik ha ki katok ane ka jaka kala bu jingma ya ki paj ba nangta ka jingjan palat usainar bat ki ying breu khamtam ka jing no jan palat ki sainar elektrik hamadan pedeng shnong ka bu jingma shibun khamtam ya ki jingri jingdup bat ki kelung khna kaliang jungi ke RBF nampo circle menta kasngi lawan kendu napo office jongka MEPDCL halor ka jingdu light kakha hapo Riboy district jungi bat halor ka jingdu na hapo bun kiliang ki kam hapo dei bat jong ka office ilap sibun ka jingdu ko jong jingdu tekam hadin mengil adap ya diskus bah bat SDO ngilap kalau ka iga ba solungo hapo Riboy district ngidon hadu hendrutili kita ki power station henrei hapo district ajong ngimyo ya kata ka bagi di penyo henrei ngyo tang kumba live hulai kb watt ya kalai henrei kabadi penyo kalau hadu chispa live watt ke sulungo isya hak district ngi kadai kasos kampenni ya kalai haporo register henrei isu si jor nakaliang kaseng haba ngil ayo gila minsyuaru ila wan teng hisen bingila pressure ya ka sarkar ba kin penyo no ya ta ka chispa live ar kibi wat hang ne hapo Riboy jungi henry hadu menta ka petrikam bat de dak daw ban nakaliang jungi ngiwan biam tesingi bat ngilap sya ya ta daw badu mentaru kata ka bangi ni ongeki ba in penyo no ya kata ka chispa live ar wat kalong hasuin te ke ba message jungi sya sarkar menta singi ong ba sumpah baik lang yangi ka Riboy district bat rol next time penyo ya kata ka chispa live arwat namar ba ka district jungi ka de headquarter jong ka Riboy hi barakawai bat ka jingdu like kakak bat ka jingdu ko jong ka like
kalong ka ike ba susi bat ka penjenjar yang ngi kinong krishnong bat kibun kiba ceminjar haban trebang kata namar bam baro mentangi dipen ya kalaj bar kumjuru ka susi kalong ba kibun kipus kibala laput kibala bam serang hendai ka ika kubor bengiyo mentan office kalong ba kimdon kata ka replacement oh kalong ka ika susi ba ngimla ber replace ya tagi pus kibala put te ngila pressure ya ka office ba lakumnoro kidi ban thaulat thaunti ba kumno kidi ban replace ya kata ki pus kibala put namar kala bandon kajingma denang ta daw ba ni fus yaki bat ni sukmen hani por ba USDO la kular ngi macam kia da no ka kalat ban pen phai ta ki pus dai mla replacement ro kin le da ka no ka scam pen scam da pus pat kumju kai ga ba ngi la yo kubor da ka singi kalong ba kajin ko jong kum terkam jong ne office ka dei na kajin juna jong ki staff kum balai tu do SDO ong ba mi hakapor mi syaitan haduk prangut mo mentapat ki tentang saut ki staff kalong ka ka ba yaki ban terikam mo bat kai ka ba kajin tuna kalong ba habla don ki ba retire la don ki ba langsung thai kim don kata ka replacement te ni kintu ya ka sarkar ba kidi ban le ya belum kam kenang ba kila pandap ya ke kita kajin kam dengan office kenang ba ka syakri jung ki supaya ba kalong ka ba yai kumbang ilatip ka susi jong ki kam ki jam menta hakane ka pertai bomta ka shong haka jingbiang jong ka boarding electric ti kane ka jing thut jong ka boarding electric hapo ka Riboy district kawanra sibun ki jing thut haki baro kiliang nadu ki batre kam lajong ne wat haki officer kar ne wat haki nu ki benta jong kanong ka kam ti kumbang ilatip ba na ki Riboy kadan hadu Henry utility power generation ki balak ban generate ya ka hydroelectricity Henry Henry tangba kayo pat ya kalain ka batang laipu RKV laipu R kilovolt ti bosusi kalong ba kiwi ki district yo sispa laipu R kilovolt kat ba ka district lade kalong tang laipu lai kilovolt ti kane kalong ka peni ba ka Riboy ka dong Riboy kalong tangkum kamrau kat ba ya kasbo ya ka ni kiwi ki benta ki babha kiyo kiwi Henry yalla de kam yo ye te ka ba kwa ban kentu ba ya ki mbor ba punya ka bi de ba kan boarding electric kumbang li ko kubor beladap ba rajaka bakin fokus lane kin pej bah ka bi de ba ka kam penmi boarding electric ngai penban ba ki laslang man itu kelar wat ya kam rido kha mo ba pen ja arkur ka pisa te kum gitu gigi ba long nim kwa kan ai ba ka benta ka ba de jong ka fishery department kalong ka fishery department mat ka benta ka ba de jong ka electricity department ai ba kin le hi maki kum chu ong ba kum kui khana ka bong ba au dan pa ba khana ba ki le khau ki le camping pa habor anda ba ki le thiam mit pa ong yu kun pe ki di klor pi hago ke sini kiri belong klur gari ti khun jawab unoi pa wong ba pa ngam kwa ban long to klur gari Henry menta ngakwa ban ong pi ba yang le jawat sei ga ten ni kalaja ti kumta ngakwa mang tui kan ka department ka ba yade bat ka penmi boarding electric ba kim dei ban pej ki wi benta Henry gi ban pej ba hatang ga kam lejong